Kane ka dei ka khyrwoh jingthoh lane ka khyrwoh khubor kaba la paw ha ki rynsan social media. Bad kane ka khyrwoh khubor ne ka jingthoh kaba la ong kumne. Na ka bynta u Doktor DRL Nonglait, ka roi ka par kam dei tang shaphang ban tei surok bad ki jingtei paidbah, hynrei ka long ruh shaphang ban tei ïa ka imlang sahlang kaba shong nongrim ha ka jingshongsuk, ka jingïasngewthuh jingmut bad ka jingïaid shaphrang. Bad ka la ong shuh shuh kumne, lang ba ki kyntien u pynpaw ïa ka jingngeit ba ka jingkylla kaba neh ka wan haba ki paidbah ki ïaid ryngkat da ka jingtip, ka jingïatylli bad ka jingaiti lang ban tei ïa ka lawei kaba kham bha. Ka jingïohi jngai jong u ha ka jingim paidbah ka dang ïeng skhem ha ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingkylla kaba bha bad ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah. Ki riew rangbah jong ngi ki don shibun bah kiba lah ban khlei lane kiba lah ban pynshai halor ka nongrim jong kiwei kiwei ki party. Ka NPP bad ka VPP ha kane ka by-election MP, khlem pep ka jingïaleh ka long kaba khlaiñ. Hynrei ka jingjop hi haba ki paidbah ki don ïa ka nongrim kaba skhem ban pynshongnia lane ban pynshong nongrim. Hynrei ki paidbah ki lah ban pynjop lane ki lah ban pynrem ïa kano kano ka party. Kum ban ong khyndiat halor kane ka phang, ka sur ka jingjop ki party ha kino kino ki rynsan election ka shong ha u paidbah. Ka jingkren kino kino ki riew rangbah lane politician ka lah ban dei, hynrei ki paidbah hi ka don ka bor kaba halor.